Ka jingrakhe leh burom la pynlong ha ophis jong SDO Civil ha Sohra ban leh burom kyrpang ïa ki riew shimet bad ki kynhun kiba la ïadon kti ha ka ban wad, ban ai jingïarap bad ban tohkit halor ka jingshah pynïap ba sngew sangsot jong u nongjngohkai pyrthei u Raja Raghuvanshi. Ïa kane ka jingïalang ba la pynïaid da u ADC M.A. Challam la wan ban ïashim bynta da u Myntri ka tnat jngohkai pyrthei u Bah Paul Lyngdoh, u MLA ka Sohra u Bah Gavin M Mylliemngap, u MDC Bah T.W. Khaid bad u Director jong ka tnat jngohkai pyrthei u Bah Cyril V.D. Diengdoh. U Myntri u la pynbna ruh ban buh noh da ki kor CCTV ha ki jaka jngohkai kiba kham paw. La pynkhreh ruh ban kyntiew ïa ka jingshngaiñ kaba kynthup ïa ka Tourist Buddy Program bad ka M-Time App na ka bynta ban pynrung kyrteng ïa ki nongjngohkai pyrthei. La sam ruh ïa ki syrnot bad ki song tyngka sha ki nongïalam lynti lane ki guide jong kane ka thaiñ, ki pulit, ki SDRF bad kiwei kiwei na ka bynta ka jingshakri ka jong ki. Bad Sngewsai Nongthaw, Gonirat Momin, Nova Lyngdoh, Nalbah Singh D Sangma, F.M. John Gani Myrthong, i M Mopiu, Titnat M Marak, Heiburom Varkey. In this world, there's no room for self-improvement. Ngi don hangne ban improve ïa ki facilities. Ngin hap pynthikna ïa ka fine balancing kaba nga kren. Ka fine balancing hapdeng ka safety, security bad ka privacy jong ki nongwan jngohkai. Ym don u nongjngohkai uba hap wan ban jngoh ïa ka jingitynnad jong ki jingkieng jri jong ngi, u kwah ban ïohi 50 ngut kiba don ha ka uniform kumne. Tang ïohi khaki uwei ruh u la tieng. Leit sha ki jaka kano kano ki ri kiba ka tourism ka la kiew kum ka industry, phin ym ïohi ïa ka presence jong ki briew ha ka uniform. Hynrei ka don ka presence jong ka aiñ. Ngi kwah pynthikna ïa kata. Te ha ka jingïadei bad ka jingdonkam jong kiba nga la sangeh mynne ha lynti Mawkdok, kiba donkam ïa ka vending space, ïa kane nga pynbna ba ngin take up immediately ban accommodate ïa kine ki kong kiba shong hangtei ha jingkieng Mawkdok khnang ba kin ïoh ïa ka vending zone la ka jong. Kaba ar, ka jingïadei bad ki CCTV cameras, kyrpad ba na ka liang jong ka Tourism Association phin ïa shong ïa consult lang bad director jong ngi khnang ba ïa kane ruh ngin leh immediately identify ïa ki location. Ngin ïa ïaid shakhmat da kawei ka sur, teamwork works. Bad haba ngi ïatrei ryngkat, ngi donkam ban pynthikna ba baroh na ngi ngin ïaid sha kajuh bad sha kawei ka thong. Ngi don ïa kane ka jingthmu, kane ka state ka jong ngi ka la kiew ha ka nam, ka burom, ka la kiew kum ka tourist destination. Dang mynta ngi ïakynduh ïa ki tourist na Noida. Haba ngi interact bad ki, ki ong ki wan da ka kali bad ki la don hangne 4 sngi mynta. Nga kylli phi don ka jingsheptieng ei, ki ong em, kiba wan da kawei ka jingmut, em, ngi wan da ka jingthmu bakhuid ban enjoy ïa ka jingitynnad jong Meghalaya, ngim don jingtieng ei ei ruh. Ai kata ka dei ka message ba ma phi baroh, khamtam ma phi ki local stakeholders phin phah. Khlem da shim shuh ka la poi 250 klur na ka bynta kane ka shnong bad ka thaiñ ka jong ngi. Nga sngew sarong ban ong ba ka Sohra kam long nongwei na ka bynta jong nga. I mei dot jong nga la kha hangne, la pynlut ïa ki sngi shuti winter vacation hangne ha ïing jong i mei ïeit ha Marai Kaphon. Bad i mei jong ngi baroh shipara ki dei kiba pass na Ramakrishna Mission Sohra. Te na kata ka daw ki concerns ki jong phi, ki jingeh ki jong phi, ki dei kiei kiei kiba nga buh ha khlieh duh ba kum ka priority ba ki dei ban take care. I Bah Cyril mynne la kren shaphang jong ka spirit jong ka Sohra. Nga pynkynmaw ïa ki kyntien jong u Myllung Susuthar uba dei na ka shnong, uba ong, ngan leit sha ri Sohra ban kiew ïa ki lum. Ka ri u Tiew Sohkha, Tiew Pamro, ka ri jong u Symbit, ka ri u Kaidor, ka ri ka jingshynrang, ka ri ka akor. Ka lain kaba khatduh na kane ka dkhot ka ong, ka describe ïa ka Sohra kum ka ri ka jingshynrang, ka ri ka akor. Land of bravery, land of good manners and etiquette. Ïa kine ki ktien la pynksan da ki kam ki jong phi, da ka jingaiti met bad mynsiem jong phi, kum ki volunteers na ki government bad non-government associations, kiba ha ki palat ar taïew ki la dei ban demonstrate, ban pynpaw ïa kata ka jingshynrang ha kaba phi la noh, phi la thom ïa ki riat ki ram, ki rai eh rai dam, ban pynthikna ba ka nam ka burom jong ka Sohra bad kumjuh ka nam ka burom jong ka Meghalaya kan im bad kan ïaid shisien. Bad phi la pyni ruh ïa kata sa kawei pat aspect jong ka Sohra, lait na ka jingshynrang, ka ri ka akor, phi la pyni ïa kata dang mynnin ka sngi ruh, ha kaba phi la pynlong ïa ka candlelight vigil na ka bynta une u tourist uba long guest jong ngi, uba la dei ban duh ïa ka jingim ha kine ki ïew ki jong ngi, ym na kano kano ka daw ka jong ngi, hynrei na ki daw ïing daw sem ki jong ngi. Nga sngew ban ai khublei ïa baroh ki trei shitom bad ka jingkloi ka jong nga ban ïa wan ban pynlut ïa kane ka por ban ïadon ryngkat bad phi, ka long ka recognition na ka bynta jong ka sorkar bad na ka bynta u paidbah jong ka jylla Meghalaya ïa kane ka jingtrei shitom ka jong phi. Ngin ym lah, sngew ngin ai ka jingthap kti ba jam bha na ka bynta baroh kine ki volunteers ba la trei shitom. Kane ka jingthap kti jong ngi kan ym sahkut ha kane ka hall. Ka national media ka peit sha ngi. Nga sngewdep kane ka program ka dang kiew biang sha Shillong. Bah Cyril mynne i ong ba hap kren da ka English namar ka national media ka don ban peit ïa ngi. Nga la leh ka sngi ba hap kren bad English, bad Hindi, bad Khasi ha kajuh ka session bad ki media namar ki don ruh kiba ym nang English. Hynrei nga sngew the biggest takeaway na kane ka jingjia, ka achievement kaba khraw duh ka jong ngi kam dei ba ngi recover ïa ka met jong uwei u tourist. Hynrei ngi la recover ïa ka nam ka burom jong ka state ka jong ngi, kaba bun ki peit da ka jingmishni bad ki pyrshang katba lah ban biang pynrai bad ban pynhiar ïa kata kaei ba ngi lah ban kynjoh kum ka tourism sector. Kine ki, ka sacrifice, ka jingshah shitom jong phi kam dei kaba ngi lah ban thew da ka dor jong ka pisa. Hynrei ka long tang kum ka jingithuh ïa ka jingtrei shitom ka jong phi ba na ka Department of Tourism ngi la ai ïa ka citation bad ka cash incentive kaba long 15,000 uwei uwei volunteer. Kum u Myntri, kum Tourism Minister, na pdeng ki shnong kiba bun ha kane ka jylla ka jong ngi, kiba dei ki hotspots na ka bynta ka jingkiew shakhmat jong ka tourism. Nga la ñiew bha ba Bad ka sien kaba bun duh kaba nga poi ka dei hangne ha ka thaiñ Sohra.